Hari ni kapor ka bantang kwa banya kren biang na ktin ka jong blai nga nget ba pi odiang jingkar khu na ka sngi na kapor kapor bom na dog pu bo breun em re da ktin baro ka bami no na ka shintur ka jong blai ai bangin im da ka ktin ka jong blai 3 minute ya kata ka jing trai ka ba jot no ang ka ktin ka jong blai henre ya kata ka jing trai ka ba sa ken shaga jing im bom jikot to ai bangin ngi 3 minute sho na ka banta kata ka jing bam ka ba yai ne na mata kata ka jing trai ru ka ba yai sa sa jing im bom jukut bagata ka dai ka jing troy ka ba kenjaman sim ka ba long na ka ktin ka jong blai hang ni ka singi kwa ban ya kren ya ka wi ka subject hoi ngalai ju ya kren ya ki subject ki ba menshwa ha ka jing dai ki nong trai bat ki kenrat kumno ba ki nong trai kin trai kumno ba kita ki shakri kin shakri ya kita ki kenrat jong ki ba ha ka do bat ngala dep hikai ya kata ba ngai ka long jingker khu bat hang ni ka singi pat na kwa ban kren ya pi ki kenrat kumno ba pi le ya kita ki ba shakri ya pi ta ni ka subject ni ka singi kwa ban bo pi le kumno ya ki shakri jong pi le kumno ya ki shakri ki jong pi tip nam bagdan ki shakri ki ba pi bo ha ki yeng ki sam ki jong pi mdei tang ba ki de ki shakri hinrai ki la ban long ru ka jingkar khu ya ka yeng ka jong pi ladang i pet ya ka ktin ka jong blai ka shakri ka jong ka tengah unaman haba ka shakri ha ka yeng ka jong unaman ka shakri ru ikane ka kenrat jong ka tengah ka jong unaman bat haba ka shakri ka long jingkar khu ya kane ka yeng ka jong unaman bat nganget wala da ka dei ka marau henry ka yeng ka jong unaman kim shimla penlong ya ka kum ka marau lene kim shimla treat ya ka kim shimla le ya ka kum ka ta ka marau bat dei heng tang asngo ba kata ka jingle ka jongki kata ka jing treat ke jongki ke jingle bha ke jongki ya kane ka shakri ke jongki kala penlong ya kane ka khna ban it ya kane ka kenrat ban it sunan ya kane ka yeng badeng ta dei lang ba jongka ba u naman u yo ya ke jing pen khia dei maka ka bala kedau lenti dei maka ka bala pen i ya kata ka lat bau kenrat jongka un lek show shakri jong blai u bahas samaria ya ka ba un yo ya ka jing pen khia na kata ka jing pang tholi jong u but dei namar kani ka breu dei namar kani ka khna ba kata ka ying kala yo jingkar khu pitrit kumno yi kinong trai ki jong phi phile kumno ya kita ki ba shakri ya phi dan ki ying la se kani ka sngi ngam kwa ban penrem ngasngo bo trai ukren ha ka donut jonga dan na preng jong phi phila ruspa phila bit phila biang phi bu ki shakri shakor ki ying ki jong phi henry phimle bhai ki shakri ki jong phi kapeliang ka ba shakri jong pi ka bam ka de ka peliang da ka weipat ka peliang ukhaw na ni ka ja ka ba ppi kam de ka ja ka ba phia bam lang hayeng pi pen shong ye ka shatu shatrai na ni stu shapo bat pi trit ye ka mdei kum ka breu pi trit ye ka kum ka nong tre bat ka bala hapo hadu kata pi ar le se da ka ja ka basa pi ya bam lang na ka ju ukhiu ba ppi ye shet bat pi le ben ye ki nong tre ki jong pi but kwa abanong ifi lada pile ben yikinong tray pinumyo jingkar khu ke gm ke jong phi deheng ta fi change nong tray na ka sngi na ka por but deheng ta ba phiwat shiwat ombalei kimne kita ki breu ha ka yeng ke jong phi nganget ye ne ka wei lada pila le bha nganget ha ka tin ka thlit la pila le bha ye ki shakri ke jong phi ki badan ha ka yeng ke jong phi nganget bala pila yo ke jing it ke jong ki am lada phi ber ke nom pet tat kata ka long ka jing shisha ban nganget ka tin ka jong blai ka ong kumne la dangi puli ha ne ka por kolosai ka lanong ka ba saw ka khot ka maning kong ka ong kumne ko ki kan ra to le halaki shakri ya kata ka hok bat ya kata ka ba biang ha ba pi tip ba phiru phidan u kan rat ha beneng phidan ki shakri tang ba kan ma ba phiru phidan u kan rat ha beneng ka tin ka jong blai ka ong ephesus ka lanong ka ban riu ka ong kumne ka tin ka jong blai phi ki kan rat ru to le kum ju haki da ka ba ino ya ka ba berngem ba pitip ba kenrat chongki bat jong phiru udan habneng bat bomdon ka jingnyo shiliang khmat bat u tadeng ta kan mau yela di pis dang na amen shwa kan mau yela di kumno pi long let's say pi ru pi dei bala shakri tang na men shwa kan mau ya kan ne ka wei ba phim dei ban klet ya ka jing sedang ka jong phi yo ba man ta phila ruspa phila klet no ya ka por ka jing sedang ka jong phi kumno phila sedang tadeng ta kwa abanong phi wat nom klet ya ka jing sedang ka jong phi namar anda phila ruspa
pi klet no ya ta ka jing lung duk ke jong pi sngo kum ba pi la dap pi la abiang bat pi la ben ye ki shakri ke jong pi kwa banong fi ne ka sngi ke ba menta la pi la ben ye ki shakri pi berngam pi bersit ye ki pi thambor ye ki bat pi mju ai lat ye ki le se ban shong thai la ne ban la da ka don ka por ban shong thai pi ben tre be step ado miet ka tulop ro pi ada ka berit ha pi siu kulai pi kwa ban tre bakan tre hati kata kan mla ban long lano ro utrai onom pendon burom ia kata ka yeng ke jong fi kan mau ke ne ka we bau Joseph uladon ha ka yeng ke jong Potifar bat namar bau Joseph udan ha ka yeng jong Potifar bau bleu la kar khuru e ka yeng ke jong Potifar bat le se kini ki be shakri ya pi ne kin long jing kar khu ya ka yeng ke jong pi tadeng ta ka khtin ke jong blei ka ong ru langi puli na Matthias kun nong bakhat pra ka thu ingi da khat arfwei ka ong onda kumta ulawan ho Petros bulu ong ko try ka no sien bo perlok jonga un le pop yanga babangan map ya u hadu nyau sien u jisu lo ong u ngam ong ya me hadu nyau sien re hadu nyau pu sien nyau namar kata ka hima kibneng antarai kum weus iem bolamon man ya ken ba ki shakri jong u habau lasdang ban ken ulawan lam ya wei hau basa shipau hajar kitalen henre haba umdan ban siu yo kanrat jong u ula hukum bandino ya u bat ka tengah jong u bat igi khon bat igi eke baro kat ki baudan ban siu no ya kata keram namar kata utau shakri haba ula dem bat ulamani ya u ula ong ko kanrat to ya sha yanga tingan siu baro ya me u kanrat utau shakri haba ula osnguti ula pelaj ya u bat ula map ya kata keram ya u ti haba utau shakri ula mi no ba ula sham ya we pat upare shakri jong u ya bala sha shispa suka baula kem ya una rendang baula ong ai yanga ya ka ba nga ngalasya namal ka tau para shakri jong u habaula dem ngan hakikjat jong u ula kerpat yu uda ong tu ya sya yanga tingan siu ya me uti sya henre ula lek bret ya u habendi tak ndaun siu ya kata keram habaki para shakri jong u kile yo i tik ya ki ai ba ula le kilai sngosi shibon bat kilayawan maniathu itaki aka baro ikabaula le hau kanrat jongki onda gumta habau kanrat jong u ula khot haladi ya u ula ong ha u me ushakri baman ya kata karam baro kabangala map ya me haba me mela kerpat inga kamde ya meru ban isna yu para shakri jong me kumba ngangala isna ya me tiu kanrat jong u ula sngobitar bula aino he u ha kinong penshitom hadu bonda siu ya karam jong u baro kum taru ukpa jonga ubaha beneng unle epi nada piru pimya map uwei pa uwei yala upara nado laki dot not u Jesu ai ngene kanuk sau ong baudan utau siem udan utau shakri unu shakri usa ya kata karam ke jong u shipo hajar kitalen bodu ong memla ban siu kle dino eladi dino tengah gi kon dino aki baro bahdin tau la kerpat barabolo kerpat usiem los ngusnai baru siem la map no eta karam ke jong u ban uneu breu pa udan u shakri ru jong o ngobasa tang kendiat tang shispa suka bat uklema bulai bat na rendang bulai bread u na sunan habendi bat ulale ben yauta u shakri u jong o bat de hang ta anda habo sim utip ya kata ka jingja u sim ula khat uneu breu bat ula kli u hatu ngam shim la map ya me ha ka babun balai memla ban map uneu u shakri u jong me ubasa tang kendiat ya me kum tau sim uda bitar bat ula ai no ha u ha ka jing pen stom ong ga tien ga jong play bat bu hap ru ban siu ya kata karam ka basa shipo hajar kita len bat nganget lengba ka ni ka jing kai pin sngo tho ru u blai ula kar khui fi shi bon ha ka jing yo jing kot ka jong pi dan pring jong fi ka ni ka por bu blai ula kar khui fi da ki shipo hajar kita len ka spa ka po u blai ula kar khui ka jing im ka jong pi bat u blai ula kar khui fi mdei tang ba pinong ba ngalayo jingkar khu ngan le comment tang haladi henry to kan maro ya kita ki bai shakri bat pi siu no ya ka badai kan siu no ya ka badai na ka banta kita ki shakri ki jong pi la ka daga dai tang shispa suka siu no kita ki shispa suka namar pidon shipo hajar kita lende siu ai balada pi pim le kom ta kan ma bo ublei un sabishare fi yo bo shim no itu ka spa jong pi yo bu shim no itu ki jing ai ka jong blai ya ka bola ai ka jing im ka jong fi ta de ta kwa nong fi wat ju le ben wat ju kap nap wat ju nyau ben ya ki breu na markiru ki dei hapo jong trai kum mama piru pilong hapo jong trai boro ar pidon ujo kan rat
ukan rat ubishar ya baroar la pila le bha te ubleu nang kerku shisho ya pi re la pila le sniu ubleu un sa bishar ya pi tadeng takan ma bangi don ukan rat ha beneng wanum le ben ya ki shakri ki jong pi ngasngau dan apeng jong pi ni ka por ki betre ha ki dukan ai pi nyan ben ben pi le ben be ini nong tre re film tip ka tu dukan jong pi ka ya namar baudan uni nong tre ubanang ban shet ubanang ban tiu ubanang ban ai kata ka jingbam ka dukan jong pi man ta kala sedang he bar kala sedang he la fi nyon ben yu nong tre yo bau blai upen kan ria no yu nong tre nakani ka jing tre ka jong pi yo ba ka dukan jong pi la shai kan sa jiro kan sa not kamen toy lip sina ka building ka bahe kan no kamen toy pin itanat ki shuki na ki meet bam kan no lada ka bam kambang kamen toy ka to ka building ka jong pi tadeng tang kwa banong ifi le bhai ki shakri ki jong pi ai ya ka badai ya ki le ya ka badai what you nyo ben what you ken ben ya ki mar de ublai ubalawan lam ya ki ha ka yeng ka jong pi le ya ki da ka babiang ai ki da ka babiang le bhai ya ki kumju ur ko mangala ju hikai ki shakri ru to le bhai la jong ki kanrat ki jong pi la fi yai be kat kum ka ktien ka jong blai pi kum ki ba shakri ru pnyo ka jing kal khu na ublai mar mdei tu kanrat ban siu de ublai ban siu ya fi ya ka ta ka ba shi spa sha ban ma pi ki kanrat ru la da pu blai la kar khu ya fi siu ya ki shakri ki jong pi ya ka ta ka ba dei ka jong ki le bhai ya ki what you treat iki kum ki marat ni kum kita ki bam dei ki brio treat bhai ya ki ba ublai na baneng un sa treat shu ya pi da ka ba kham bha ublai kar khu ni ka por ka manta nganget tong ni dwai ni ka por manta try ni ka por nga ai ngo e me bang yo ani ka khubor ko kanrat ka khubor ko try ka ba kren kum no ba ki kanrat kin le ya la ki jong ki shakri ki ba shakri ya ki ha ke jing try ha ke yeng ke sem ke jong ki dwai ko kanrat try ka ni ka por men ai ko kanrat ya ke jing song thu ya ki kanrat ko kanrat ba kin sngo thu ya ga ni ka wei ba makiru ki don yo kanrat u ba ha beneng ba try de ma me u ba kar khu ya ki try kinom klet ru ya ke jing sedang ka jong ki ba kin kan mau ke jing long duk ka jong ki man shwa kin kan mau ke jing jar ka jong ki man shwa ba kin kan mau ru ka no mela kar khu ya ki ma mela ra ki ha du ka ni ka kerdan ha ga ba ki la don wat ya ka bor men ta ban bu ru kila la ban bu ru ta ki shakri ha po jong ki ba try nga da dwai man ai bor ki ni ki kon ki jong me ka ni ka bor breu teng teng ka ni ka man sim ksoi teng teng ka ba nyau ki breu ko ma nyau ki marat kata kanum long shoot na do menta ka singi da kren ko try na ka menta gini ki shakri ko konrat try ji suwe hoy ha ba ki don ka ni ka ying ken long ko konrat ka jingkar khu ba ini ki konrat gen songo thoro ba kin le bhai la ka jong ki shakri try na mar me mala kar khu ye ki da ka ta ka shipau talen ba try gini ki ba don ta shipau suka ai ba kin kar khu ro ablai ye ta ki shakri ke jong ki ba try nga da dwai ba kinum luti nang ta ba kinum le ben ye ki bat nga da dwai ko konrat ba ka jingkar khu ka jame kan long ha ki konrat ba kum ju gini ki shakri ki be shakri pi ki konrat to le bha wa ju berngem wa ju le ben ye lo ki jong ki shakri kum ju ro ki shakri to trai ha ki konrat ki jong fi kum ba pi trai how try ba nga nge hala pi ko ngo ye ka tin ka jong blai nga nge hallelujah try me da kar khu no try ni ki konrat bat ini ki shakri ru ki be shakri gen ye ki ni ki konrat ki ba kan jado kum ba ki shakri ha me u blai u bolong konrat jong baro ar nga dwai nga ai ngo ya ni ka por ka ba kodor try ai ba ka jing it kan don hapdeng jong ki ka jing sutho jing mut ka jing buram ba try nga da nget ko konat ba ka jing bha ka jing snai ka jame kan but ha ni ki kan rat ki ba le bha ya la ki jong ki shakri ki jong ki nga dwai nga kar khu ha ka teng u jisu amen ba amen nga nget la da phiyai ka kum khtin ki jong blai ki nong trai ki jong phi ki nom phet khari khari bat phin lai ru na ka jing thakli ka ba man ka por le bha ki shakri ki jong phi treat ki kum ba ki dei ki wei na kita ki breu na yeng jong phi la dai tre ha yeng bhai wa ju le ben wa ju kren ben wa ju berten wa ju berngem kren dwai nam ta jong ki kar khu ye ki par ki ba tre ru ha ki jing tre ki jong phi le bhai ki ba fin i bo bleu kar khu ye phi la ai phi shpo talen wan ai shu kham won la da fila le bhai ki shakri ki jong phi bleu kar khu phi khu blai shibon ngin sikindo apat fila ban phone yangi ba fila ro ban wan sikini ke jakar fina don shi show iki jing dwai ke ba fi don ngin de dwai ngin slok ba fi kublai shibon ngin sikindo apat fi amen